paralog aling ini sengap ya kikubor nak YouTube jengtip tilada pimpat subscribe ikan ke channel subham subscribe kenapa pindu bio ya kikubor ki bandangwan kat kum kikubor haka arpuai tarik jeliu saya ke WPP da u Dr. Ricky Sengkon banya aireng haka election MP ka Voice of the People Party WPP haka sengi balang ka lapan bena ya ka kerteng jong u Dr. Ricky EJ Sengkon kum u kertong kaseng uban aireng haka election banwan syaka Lok Sabha ka State Election Committee SEC jong kaseng kalaya kendu haka khat riu tarik mentau benai bat hadin ke jing perkhat sanibha lami ke wei kerai bangin penyeng ya u Dr. Ricky EJ Sengkon kum u kertong jong ka WPP na ka benta ke election MP ka Banlong House nem banwan laong Vice President u balong ru u Chairman ke CEC u Dr. Karachen habakren syakilat pathai kubor halor kani laong bakaseng kalayop diang ya ka application bat kidon ru ki belaya kendu hi ya u Presiden ke WPP ban penpau ya ke jingkwa jongki ban yakun ya ke election MP kidon arngut ki bela apply na ka benta ban yakun ya ke election na kaseng u Dr. Bahun Langtron bat Prof Lakhon Kema nalor u Dr. Ricky EJ Sengkon don ru ki wei ki belawan ya kendu hi ya u Presiden u laong u Chairman u laong ba u Dr. Ricky Sengkon ha keju kepor udairu u General Secretary bat udkhot nongseng jong ka WPP kumta kaseng kasngeu ba ulong ubriu u bobiang ban mi khmat ya kaseng ha kani ka kanti ha bakali ulong kata ka jing sngew jongi la dayeng na kaseng udon ka jing kermen bej ban job ya ke election kasong om tang ha u kertong namar kaseng ru ka don la ka benta ka bakrau hadu kan nu kaseng kasngus kem ban job ya kani ke election MP Dr. Karachen uloong bakum kaseng san perthai cisin melami sekhmat ban ya aireng haka election kata hab ban ya sekhmat la da job ni rem ha kawai kaliang haba kali halor ke jingpan tiket uba me bon lengdo utei unong elam ula benram abaye dai bat kata na kaliang jongi ngiklam yo AA namar don kitu ki balaya kendu ya u Presiden bat don ru napdeng jongki kibela ai da ka jingtho paki kwa ban ikun ya ka election MP sa ka wei pat ka khubor ngin ompan jing kersan na kanu kaseng ngin yakun hi marwe ya ka election laong ka WPP ka norim kaseng kaya pher bak labak na ki wei pat kiseng rulum Voice of the People Party WPP ha ka sngi balang kala krensyai bahkan ompan jing kersan na kanu kaseng san perthai ban yakun ya ka election banwan sya ka Lok Sabha ngin ya chi marwe ngin ompan jing kersan na kanu kaseng san perthai ngin yakun hi marwe ya ke election laong Vice President ke WPP u Dr. Karachen ha ba jubam la kaseng kan pan jing kersan ne na kiwei pat kiseng san perthai ki badon kaju kajingmu na kabenta u kertong kaseng ha ka election MP House nem banwan ba pencaya ketei kabenta u laong ba kaseng ka kwa ban chania hi halade kham tam ya ka jing chania ha ka jing kersan jong upaj ba pat kumta kam don kam ya ka jing kersan jong kanu kaseng san perthai kum balong ha ke election ka baladam ngilaya khun hi marwei ngim syam laya selok bat kanu kaseng san perthai bat na ka benta ke election MP ru ngin ya khun hi marwei klem ka jing kersan jong kanu kaseng san perthai laong u Dr. Karachen halor kimat ki ba kaseng kan le cha upaj ba uloong baki don bun teli kiman Henry kawei hakmat kadai ke reservation polisi nalor kiwei ada kipaj ba kijit yu kertong jongi sya ka Lok Sabha isngeu bangin la ban penpau ya ka jing sngew jongi hapo ying dorbar khamtam habaye dei bat kimat halor ka ILP bat kiwei ki badon kam na ka benta ka jela laong Vice President kumju haba kali la ka WPP kan pan jing kersan ne na kiwei kiseng riulum na kabenta kani ke election uloong ba kaseng kam sngew don kam ya kita ke jing kersan namar kanong rim jong kaseng kaya pher bak labak na kiwei pat kiseng rulum kumta kalong kabae bangin ya trailang bat kiwei pat kiseng san perthai uloong ka WPP ha ka sengi balang kalapen penaya ka kerteng jong u Dr. Ricky EJ Sengkon kum u kertong jong kaseng banya aireng ha ka election sya ka Lok Sabha House nem banwan syu haba jubab ula benram nangta ke election MDC ngin nang khmi benia ya ki kertong bat ngin sapen pena hadin kblesibun ngin sai sempat hakiwei ki kebor